Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shnong kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number ka ICA ka pinkre ya ka lawe jongpi naga binta ka tuition but coaching ka babhata mi pi yasno but ka ICA Lain. Kita kibun kita kan. Da ka jingthrang ban pelong ya ka Shnong ka thau ka bajarngam bat kumjuru ka jingkho jingsuba ka Seng Samla Shnong Dangar haringkat ka jiatarilang bat ka dorbar Shnong Dangar menta kasi ka santarik ujaliw arajar arpsan ka la Rakhe ya ka World Environment Day Kumba julong man usnam da ka bapelong ya ka jingthung Dieng bat penkho Shnong ha baro kidong bat kilat jong ka Shnong Dangar ka Seng Samla ka penpau ya ka jingso kuman bakalayo ban pelong ya ka ni ka program bat ka ai khublai ya baro ki balai wan ban ishembenta ha ka bapen khoj bat Thung Dieng nadu ki school bat ki office bapher ki badon hapo ka Shnong bat kumjuru ya ki SHG bat ki VO bat ki khana school ki badon hapo ka Shnong Dangar ha kani kasi layo ban Thung Kumba nyau phau Tynrai ki Symbai Dieng balayo na ka social forestry bat ki ba ka Seng Samla kala shuthiet na ki nursery da ka jingthmu banwanra ya ka khoj ka suba hapo Shnong bat ka maryang ka bajarngam ka Seng Samla ka ai khublai kerpang ya ka police department Dangar outpost ha ka bakista baro kilayami bane shembenta shirham ha ka bakista baro kilayami ban yeshembenta shirham ka Seng Samla kanang penbha ya ka nika program hakisnam badangwan bat kan airu ya ka jikai ya ki nongshong Shnong bat ya ki bawan balej bakin ya le khoj bat ban ombrat pathar ya ki bilor plastik bat kiwe ki jaklia hapo Shnong hapo thau hanrai kin pendon kam ya ki dosbin balabu ha manla ki dong kilat
nakaliang jongi ka Seng Samla Shnong Dangar misno ban ai kajing kublai ya baro kinong simbenta hakane ka sni abade ka World Environment Day te ngamla bandak khamda penpau ya kajing ai kublai ya baro ki ba yo bade simbenta lang hakane ka sni kum ki school baro nado ki higher secondary ki LP ki UP bat kunjuru ki department bafer khamtam ki police ki balaya simbentalang bat Shnong ban pun khoi bat ya thungdin haman la ki jaka te kumjuru ka jing thungdin ka jungi menta kasni ila poi hadu nyopo Tynrai ki ding thung bangi ya thunglang bat ka Seng Samla Shnong bat kinukit kam Shnong kumjuru bat ki school bakar ki office bakar bat kumjuru ngamla benda ai kublai kerpang ya ka dorbar Shnong kabaya don rengkat lang bat ngi hamanla ki kam bangi tre ki Seng Samla ya don rengkat unjuk khamtam ya di madam ru iba ya don rengkat bat ngi hane kimis ngasoban ai kublai lang ya pi iba la ya simbentalang ya kane ka jing pun Shnong bat jing thungding ka jungi te tang kita hi kublai shibu